ban nang kyrshan ïa ki khun samla kiba ju sngewtynnat ban ïalehkai rah nar lane ka weightlifting, bad ruh ban nang kyntiew shuh shuh ïa kane ka jait jingïalehkai. Ki nongïalam jong ka Meghalaya Weightlifting Association lyngba u President u Bah Donald Rymbai bad u Secretary u Bah B Basaiawmoit ki la pyntip ba ka jingïalehkai rah nar ïa kaba la pynbeit ban pynlong ha ka 2 tarik u Nailar 2023 kan long ha madan Pahamsyiem Nongpoh bad kan sdang naduh ka por 12 baje shiteng sngi. Shuh shuh ki nongïalam ki la pyntip ruh ba na ka bynta ki nongshim bynta ba ki dei ban poi ha madan naduh ka por 9 baje mynstep khnang ban ïoh ban pyndep ïa ka jingscreen ïa ki nongshim bynta. Ha kajuh ka por ki nongjop na kane ka State Level Championship kin ïoh ïa ka lad ban leit ïashim bynta sha ka Meghalaya Game kaban sa long ha Tura ha u bnai ba nyngkong jong u snem ban wan. Ban nang kyntiew shuh shuh ïa kane ka jait jingïalehkai hapoh ka jylla, ki nongïalam jong ka Meghalaya Weightlifting Association ki la khot sngewbha ruh ïa ki nongïalam jong ka Arunachal Weightlifting Association bad ki nongïalam jong ka Meghalaya Olympic ba kin long kum ki referee ha ka jingïalehkai kaban sa long shen ha madan Pahamsyiem Nongpoh.